ki khubor ka batisi TV lawan ra ashapi dak Orange Nissan looms hop ho near Fabricate Shillong ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong ka Three Olives Restaurant bala play nakbentaban Shakriya P hapo ka jingada jong ka bio bubble antivirus coating ringkat ka Cosmic Kingdom ka jakai le kai bapaw ha Shillong bala yada na ka bio bubble antivirus coating bala le da ka Meva Enterprise ka Seng Meghalaya People United Front East Jalyiah Hills District hapo ka jingalam jong Presiden uba kersan bala harengkat ka jing sakilang jong kidkhot kilalait banye kendo ya u Executive Engineer jong ketenat Meecl uba ar kharkongor ban Pyntip ha kabayade bat ka jingbam sarang jong ki post electric ki badan hakasnong Borkhat bat hakasnong Jalyiah kinong ilam jong kaseng haswa ban leit kendo ya new he jong ka office Meecl kila hier jurip shwa ye ki post electric hakasnong Borkhat bat hakasnong Jalyiah ha kabakila lap baki post electric kila bam sarang lut baro bat kane kalabo ye kajingma kabakraw ye kipat nong song snong jong kini ki artli ki snong nagalyang jong uba kharkongor ula Pyntip sha kinong yelam kaseng Mpuf baun sa shimkhia nagabenta ban phasi bujlino deki waipat ki post electric ki bathamai khnang ban light na kano ka jingjia ki basngosi naliang na engineer feel la iso tanak bai kindo bat una marula om ban chimkia ban tha yo ban tha jelak nen ban jurit tu put ha pot song Borkhat ban kiliang tengi kmi ti ba ne engineer feel chimkia kloi kamtam degal kya ka tan bai ba tam for your for club naliang ti kimle ni kumuliang aseng imbudin kmi ti ba kimle ni kumbor tu chen ni kindo yang chen ban chimkia kamtam nalian dong ula pular balu kiliang sa kipos kamtam kita besne uga kamtam ibla khambam sarang ikitu kiliang akin tayo unik no ai ula da tha yo ules do ban lek nalian dong tempat ban cika nenes kmat de kimle ai nalian sa kan budin cho kamtam dan besne to kamtam ini dia